Ka jingthiah tang ka lyntang sdang mo. Hooid, ka lyntang snep. Bad i. Baroh khoit ïa thiah ne baroh saw ngut. Hooid, baroh saw ngut beit. Da. Bei jynjar ngi te naduh ba ngim don shi kpa mo. Naduh mynshuwa ngi ïa shong beit kpa beit i. Ïa bylla lang i shong beit hi. Mynta ngim don shi kpa te ka jynjar ba hi ngi ruh mo. Lap ïa ta ka met ruh, ym poi mutdur re, namar balei ngi lap ïa ta ka met, i long kum ini i krem, ini krem iba rit hangne. I briew i la shu shong beit hato hapoh, ka khlieh ka noh hapoh. Ka khlieh shapoh. Ka khlieh, ka khlieh shapoh, la teh duh star na jrong. Na hynrei u briew u shah, dei beit u shah pynïap namar balei, ka khmat ruh la shah khlong, ka shkor ruh shah ot te. Khmat la shah khlong. Hooid, ka khmat shiliang shah khlong. Kane beit, te ka shkor shiliang ruh la shah ot. Te Kynmaw. Kynjah ne em? Kynjah. Phi long kumno mynta? Sngewsih ne em? Sngewsih ba leit nga bad i pa dei ha Rasto ba ïaleit khwai doh bad i pa, i pa dang shyntur ïa nga hapung. Dang shyntur ïa phi. Leit khwai doh i pa. I pa dang pynbam ja ïa nga ruh. Dang pynbam ja ïa phi. Nga la shatei lei ba dei tha i pynwad ka ïing ki briew ban thiah ma nga ruh mynmiet. Khublei shibun ïa phi ki paralok parajor kiba la ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Ha kaba nyngkong nga sngewbha ban ai ka nguh ka dem ïa U Blei Trai Kynrad hi ba la plie kane ka lad ka lynti sa shisien pat ïa ngi. Te ha kane ka sngi ngi don ha kane ka lynti jong ngi ban ïa peit ïa iwei i kong iba sah hangtei hapoh Umsaw, Mawtawar, kaba dei hapoh Mawlai. Te ka jingleit jong ngi ban peit ine i kong ka dei ba ngi la ïoh ka phone call na i bad ngi la tip, ngi la ïohsngew ïa kaei kaei kaba ïathuh ïa ngi ba i la shem jingeh mynta namar ba i kpa jong i, kpa jong ki khun mynta dang shi taïew ar taïew dang shah pynïap. Bad kane ka jingshah pynïap jong i ruh kam dei, ka long kaei kaei kaba sngew sait met ban sngap. Te ïa don bad ngi paralok peit kane ka video bad sakhi ïa kaei kaei kaba ine i kong i ïathuh sha phi ki paidbah sha bad sha ngi kumjuh. Ïa khublei shibun peit ïa kane ka video ban da kut. Kina, kina. Ngi sngew hi ban ai ka nguh ka dem sha U Blei Trai Kynrad hi ba la plie ïa ngi sa shisien ïa kane ka lad ka lynti ba ngin ïoh ban rung sah kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ka dei ka jingïalam lynti ka jong u hi ba ngin sa ïa poi ïa kynduh, ngin sa ïa poi ïa call te. Te khyndiat kumba ngi la ïohsngew ïa kito kiei kiei baroh kiba la ïathuh ma phi ïa ngi. Te ngi kwah ban ïohsngew lem, paidbah ruh kwah ban sngew lem kaei kata ka jingeh, kaei kata ka jingjynjar kaba ma phi hi ha ka jingim jong phi phi mad. Ba jynjar ngi te naduh ba ngim don shi kpa mo. Naduh mynshuwa ngi ïa shong beit kpa beit i. Ïa bylla lang i shong beit hi. Mynta ngim don shi kpa te ka jynjar ba hi ngi ruh mo. Kam lei lei, kam lei lei. Kaei kaba U Blei hi pynïaid. Ngi hap ban hun kum ka jingim jong ngi. Namar ba ma u ba saiñ ïa ka jingim jong ngi, ma i ba buh ïa ka jingim bad ka jingïap. Te ym lah ban, ngim tip mynno lano ngin sa leit na kane ka pyrthei. Te ngin shu buh ka jingduwai na ka bynta jong i ma ba in ïoh ïa kata ka jingjahthait. Te phi ong ba i kpa jong phi shah pynïap dei. Hooid. Namar i leit bylla long i la mih beit da ba suk mynsiem kane ïa. Long im mut re long ba kata ka jingsniew jong i kan wan ha i te. Na ïing i kmen i da doh da ïeit i khun ruh. Haduh ïa nga ka long ruh i da ïeit i. Tangba ym poi pyrkhat ken mo ban don noh kita ki riewsniew pat hapdeng jong i. Te nga ruh ngam tip re. I ïathuh ïa nga kan, i phone ïa nga i ong don ki nong object ïa i. Te nga pat nga ong mano mo. Te dei ba nga tip te long La lah te ban pynkiam noh i. Nga la lah ban ong wan noh sha ïing kumta kumta. Tang ba tip i shu ong tang kumta. Hadien to pat i buh noh ka phone. Te da dep nangta da ïa phone biang naduh kumno shai. Ngim ïoh shuh. Long ka phone ka ring beit tang ba im rah shuh te briew. Te hadien to pat la i lynga ma ngi ha ïing ba dkhot la i lynga kan. Te ha ka 10 tarik bnai ba 10. O bnai ba 11 mynta. Te hooid. Te ngi leit. O ngi la i phone. I hynmen nga ruh i la lynga. Namar i kpa jong ngi sia. I phone beit da miet 1 baje, 2 baje ruh i dang phone beit. Te ngi i phone beit ha i hynmen kan namar ïa don tang kawei ka phone. Te i phone ha i hynmen, te i ong ban ba kwah kren ïa i khun ïa nga kan. Te da hadien to pat. Te hadien to last kato ngi phone ngi ha ka 10 tarik. Te ïa phone, ïa phone to, ïa phone mynstep ruh ym rah, da mynsiem ruh ym rah. Te mynsiem pat nga pang ong ni ïoh i leit bylla mo. Namar i trei im to. Te i shait trei kham miet kumto haduh 5, 6, 7 baje dang trei beit. Te nga pat ngam pynlut ban don kata jingmut jingpyrkhat sniew kan mo, nga ong beit ai dang leit bylla, tharai dang bylla. To sa i phone noh shu beda miet. Te da wan i wan hynmen nga ngok te ong nga i dang ong ban ïa leh kam aïu i da wan kpa nga te nga ong nga. Leh kumno kan haba briew ba da phone ym rah re ka phone. Hato kan sa i lynga lut bad khoit te hynmen shynrang nga ruh i phone, hynmen kynthei nga ruh ïa phone beit hangne beit. Ïa phone ta 10 tarik da miet. Ka phone, da phone to last ka ring beit. Last ka kut noh to 10 baje da miet. Hooid, ka la off noh te. Dei ka la lut battery mat. Te hadien to nga phone nga ïa ki nongtrei in te kiba don number kan wei trei lang. Nga ong nga to ïa pynpeit lang kumta kumta mo. Te ki ong ni mynta la miet te kong long sosalia. Te nga phone ha kiwei kan ha iwei nga phone nga. Ong nga to ba duh ïarap lem mynta namar ba ngam ïoh kren ïa u kpa te long ki khun ki lynga. Te ngam tip kaei kaei ruh long kumno, long kumno ruh ngam tip. Te nga pan number phone ïa ita, ïa kita ba sah shatei. Te da la ïoh number phone kumta pat. Te nga ong nga to ïa pynpeit lem mo, hata ha jaka sah i don ne im don. Te ong ngan sa pynpeit noh lashai dang step kong namar mynta ka la miet eh, sep i dang shitom. Te kum lashai mynstep i leit, i leit to 5 baje i to, i leit. I ïoh tang ka phone kaba la kre ha madan. Ka phone ka la don ha madan. Oh, ka la don ha madan te. Da hadien to pat. Te i ong nga kham ktah kaei kaei ruh nga shim beit tang ka phone beit nga pyncharge noh. Te i la pyncharge ma i. Te ngi leit ma ngi shathie. Hata ka sngi 11 tarik ngi leit noh namar ba ngi long la lynga mo ïoh tang ka phone briew ym ïoh. Te ngi leit da la leit kumta pat. Ïa da leit hangta jaka sah. Kata ka jingkhang ka la pra lut. Ta ki jok um ba shi don um ruh kim don shuh ki la pra lut ha madan lut te. Te hadien to nga leit wad kan long ngam leit re hata jaka ngam poi ngam mut pa, don ta ka jingmut jingpyrkhat ban leit hata long kam don re te kata ka jingmaya ban leit hata hajan ba i don ma i. Nga shu leit ïaid lynti kum na te na jrong nga ïaid lynti kumta kan. Te nga ïaid lynti kumto. Te nga khot kumto. Te ki ong kito kiba leit lang ki ong ta sngew kumba thie. Te hadien to ngi kham pynleit la jingmut jingpyrkhat ruh. Te ngan leit kylli na te ki nongtrei. Nga ong ha phi i ne em ïa kpa nga ba ïa sah trei lang shane mo. Te ong ki ong don iwei na ki ong ba mynsi palei i dang shong kai ha sem jong nga i dang shong kai dang bam kwai dang dih duma. Te dang shong kai mynta te i dang ong ïa ita i dang ong. Pisa ruh ngam don shuh te kiad ruh ngam dih shuh long i mat kan mal teng teng te i ong kumta kan. Da hadien to pat te ngi leit kylli ei ma ngi ki ong tang kumta hi. Te nga phone ïa ta u trai khlaw kan long un ïarap lang mo ïa ngi. Te nga ong nga to ïarap lang ba ngi ïa wad lang ïa ta kpa nga ba la slem ngim ïa kynduh te long nga don jingtieng ong mynta pyrthei mynta te. Ong nga to ïa wad lem mo to ngin ïa leit ïa wad lem bad ngi. Ïa ong ïa nga em wad ba to khlaw ïa don to khlaw kumta kumta te ïa ong. Te nga ong nga da hadien to te ngi ïa leit noh kan. Ïa leit noh ïa kynduh ha lynti ita rangbah shnong. Ngi ïathuh ngi ita rangbah shnong nga ong nga ïa wan wad ïa i kpa kham da lap te ba nga ong nga ïa leit wad lang bad phi ïarap lem ma phi mo. Te i sa phone ïa ngi i ong i phone ïa ngi mynmiet pat to i ong. Oh ngan sa wan lashai dang step. Tu 9 baje, 8 baje mynta hap pynpoi noh hangtei. Te ngi ito da la leit ma ngi hangtei, i la pynïeng ki briew long ki nongshong shnong shuh hi. Ki ïa beit lang te, ki ïa rap lang. Ïa beit bad ki nongshong shnong, te hadien te pat, da la hadien te pat ngi sa ïa leit biang sha khlaw. Ïa lum lang te ki briew ba la khot hi, ki nongtrei ken wan to trai. Namar ba i la ong ta rangbah shnong te ym lah ban kyrngah. Te la wan ken, sa wan lang bad ta ki nongshong shnong bad ta ki nongtrei, ki nongtrei te baroh khoit ki la khot lut te baroh khoit hi. Te ong, ki ong beit, oh, ngam tip, ngam i, iwei i ong don bym ithuh. Te nga pat nga la sngewdom noh ita iwei, iwei i ong bym ithuh namar balei ba man ka sngi Saitjaiñ, man ka sngi U Blei, im tu i wan pan phone te ni lok nga. Pat dang don lang. Te nga pat la kum tim kane tu namar pat wan te ma pulit long la kum tharai sniew noh ïa i te. Ba i ong ba ngam ïathuh, oh, ngam ithuh, ngam ithuh, ngok nga. Haba kumno phi ong ngam ithuh, haba phi wan pan phone, phi wan shong kai, phi wan bam kwai eh. Ma nga nga don lang, ki khun nga ki don lang, kpa nga don lang. Kumno phi thok mynta mo. Da hadien tu da i kren la i kren tu. Da sa ngi sa pynlong noh ka jingpra noh ban ïa wad te. Te nga pat hadien te ki shnong na shane ruh ki ïarap, nga wan nga leit pan jingïarap na i rangbah shnong shane, nga ïoh da ka kali pick up. Namar ba la ïa bun te ym ñiam shuh kali rit te ïa pan da tu te i ai ïarap rangbah shnong. Te da la hadien te ïa leit ïa. Da la poi sha te sha khlaw la ïa pynlong meeting ïa shuwa tu te hadien te pat ïa long noh ka jingïapra. Da long ka jingïapra nga bad kine ki hynmen bad ki lok jong Pasan Nesia. Te ngi leit noh ïa ki sha jrong ba ong ba ki wan ki rangbah shnong nangne sha te. Te kim tip jaka te ïa leit lang. Kitu ki wan hadien ngi la leit shuwa shakhmat. Da hadien tang shiphang hi ïohsngew ong, oh, ba la lap. Lap ïa ta ka met ruh ym poi mutdur re namar balei. Ngi lap ïa ta ka met i long kum ini i krem, ini i krem iba rit hangne. Te i briew i la shu shong beit hato hapoh. Ka khlieh ka noh hapoh. Ka khlieh shapoh khyndew. Ka khlieh shapoh, la teh da u star na jrong. Na ryndang te la teh ha u dieng. U dieng ruh ta u dieng ba rit ba katne ei hi ka dieng. Te la teh kumta. Ha uta u star da rung sok kawei ka khlieh ka dang niam. Ha uta u star kan ba thep ïa ta khlieh jong ka Pasan Nesia. U dang rung sok kawei ka khlieh. Te hadien kane ka jingshong ka shong ha jrong u, don u maw hapoh, don dieng ha jrong, shong ha jrong ta ka dieng. Te ka kjat ka tyngkhuh ha madan. Te nga ong nga, te i ong te i trai sha te i ong, phah, phah noh i pulit, ym donkam mo, nga ong nga. Kane te kam long re namar balei. Kane kam dei ba pynïap hi. Da dei ba pynïap hi u briew. Te ngi lah ban ong to phah noh u pulit ngim donkam. Hynrei u briew u shah, dei beit ba u shah pynïap namar balei, ka khmat ruh la shah khlong, ka shkor ruh shah ot te. Khmat la shah khlong. Hooid, ka khmat shiliang shah khlong. Kane beit, te ka shkor shiliang ruh la shah ot. Te ngi pat, kumno em ngin suk mynsiem, ngi kum nga ka lok ngam suk mynsiem. Ban ong to ngin ïeh noh ito kpa sha to ngim suk mynsiem. Ngin ong to ngin ym leh kaei kaei ruh ym suk mynsiem re. Te ngi ïa tur beit, ngi ong ngi mat dep mat long katba long ha to ka por. Long ym tip shuh pyrkhat kumno kumno te, la shu ïeh ka ïeh beit ong to ïa ma ïa long kumno kumno ruh. Pyllait noh lashai ka sngi namar ba ka long ka video kaba jrong. Te phin sa, ha ka bynta kaba ar ngin sa pyni ïa phi ba hadien jong kato ka jingshah pynïap te ïa ka met ka jong i ki ïa rah shaei bad ki ïa leh kumno mo. Khublei shibun.